Jirwai sedang mas berkuit nomor lais pak sapuah. Lais pak sapuah. In this Holy Mass, we shall pray for the intentions of Sneho, Dakar, Tmar, Gabriel Lapang, Ethaniel Kalamore, Silria Susnei, Tabor Viani, Karvanlang, Kong Precious Mary Tangsai, Kong Ike Kinita Tong Bras. Kong nang sap. Hagagatangpa badukun badumen simbakuid. Amen. Kajingi jungu try jungi u Jesus Christ. Bakajingi jungu blay lamba kajingu suluk jungu men simbakuid kindon ringad batpi baro. Ringabat piru. Today we celebrate the feast of Mother Teresa of Calcutta, a saint known to all of us. Let's imitate her example in our life of faith, especially in exhibiting love towards the poor people around us. Let's pray through the intercession of Blessed Teresa of Calcutta that we may also love people in spite of all the failures they have in life, their shortcomings, the state of life they are in. As we join this Holy Mass, let us also pray for the poor people around us, the poor people who are going through various forms of sicknesses, sufferings. Let's commend them all to the care of the Lord through the intercession of Saint Teresa of Calcutta. Ko himen ko para, togin ko bubangi long hinong pop, nang ban long kibalakre banlayang yakijingmaya bakuid. Ngapla, how blay badan board baro, rabi ko himen ko para, bangale po shibune, daki jingberkar bakakti, daki kam bakajingle klek, daka jingle palajunga, daka jingle palajunga, daka jingle pala bakrao ejunga, namarkata na kripa de Maria bakuid, kabaisa katisoti, ya kengel bakuringkuid, Rabi ko himan ko para bandwana kamenda junga outtry play jungi ublay badanbod baro unisne yangi badiandala map yaki pop jungi unyalam yangi shaka jingim bamjukut. Amen. Triken rago play isne
duai. Koblei jangabor, koteme jong baro ka babatam, to bisiab haki dono jongi, ya ka jingi ya ka kirteng jongme, ba to ai ba da ka jingroi jonga jingri blei, men pensan hangi ya kei baro ki baba, ba da ka jing sumar ba jing sharai jongme, men yada ya katak ba mera pensan, dao trai jongi u Jesus Christ, ukun jongme, ubai ba sanshar nga bagme, ha ka jingalong kawe jongmen simba koid, ublei jinom la jinom. Amen. Kacing pulih na kashti penakong chong Paulus bako cik Kristan Korin. Ko para mano ro wat syukor yalade. Lada uno na pi utarai ba ulong upastat hakani kapertei. Kamla ba ulong upapit. Kambaha kanang ba unlong upastat shisha. Naba kacing stat chong kapertei kalong kacing beta somehow blay. Naba latho ukemnya ki bastat tha ki boj sianti chungki bat sanang tapat utrai utipa ki jing perkhat chung ki bastat ki long ki basuda kumta wat singau meng shaphang ki briu baro ki ki long ki chung phi laradei u Paulus ne u Apollos ne u Kephas ne ka perthei ne ka ching im ne ka ching yap ne ki ki bamenta ne ki ban sawan ki ne baro lin ki long ki chung phi bat ma phi long ki jong ukris bat ukris bat u jong uplay kaktin jong trai Nabar nyaus pa arkupra. Nyaus pa arkupra. Antifon ba ak.
duka kamen sim Nabaga hima bunenka lomka jonki Utrayundon ringad barpi. Kajing bule nak gospel bakut katkum u Lucas. Kadba ki paidba kilayato shau jisu ban snab ya kaktin blei. Upad ulaying harud ka pung genasarat. Bad ulayoi artali ki ling harud ka pung. Henry ki nongton dongka kila hiar no nakiki. Baki asaid yala ki jar. Yanda ulakyu ha kawe na kita ki ling. Kabade ka jong u Simon. Ulapa yau ban niyakam paji na rinkyu. Te ulashong bat ulahi ka yau paidba na kata ka ling. Yanda uladep kren ulaong hau Simon. Kawaya kaling shabakam jilyu bato penyo yalaki jar bangar ki donka. U Simon ula jabab ko nonghikai ngila trei shitom baro shimid bad ngimshem nga ee. Henry namar kaktim jongme ngan peno yaki jar. Kila peno yaki jar bad kila nga shistai ba ki donka. Bad namar ba ki jar jonki kila jan kadad kad. Kila kawoid yaki para nongtong donka kibaha kawei pat kaling banwan yarap yaki. Kila wan bad kila pendap yaki ling baro ar hadu ba kilas dang bangam. Habau Simon Petrus ula yoi yakata ula dem group haki kongsiu jongu jisu uong kino nanga namar ngalong u nang pop ko try namar ula lengen ngo ngain badbaro kita kibala don lang badu yaka jingbun ki donga bakila ngat kala long kumjuru bad ulu u Jacob bad uanis ukun u Sebedi kipara nongtong donga jong u Simon te u jisu ulaong hau Simon wat shapting nadu minda pin santong yakibriu bad haba kilaring yalaki ling sha ringyu kila yino lut ya keke baro bad ki kila but yau ka gospel jong try Jero yame kukris. My dear brothers and sisters in Christ Jesus, Komen ko para jong au try Jesu Chris. what was the gospel passage yesterday? Do you remember? Bikin mau na ya kajing pulih gospel menin kesingi What was the gospel passage? kadai spangka Simon Peter's mother-in-law is healed by Jesus, followed by a number of people healed by Jesus, all those people who were brought to him. Kajing pulih wa menin kesingi ngela pulih sapang bau Jesu lapen koj ya kasengken kurim jong u Petrus bat ya kiweiru kibriu kibap dan kijing pang per Jesu lapen koj. And the gospel clearly says Jesus laid his hands on each of them and blessed them. Ha ga gospel la tho bau Jesu ulabu ya kakti jong u halor jong ki iwei pa iwei bat ulapen koj yaki. This shows how Jesus cares for each one of us individually. Kene kapan I ba u Jesu ulong uba patiau uba pej uba sumar yangi iwei pa iwei. Jesus is not only just interested in the crowds, he is interested in every one of us individually. U Jesu umdei tang ba u pej ya ki babon ki balang chisen pej Henry
Hapedeng jong kita ki pajba ki babun ki beriu ki babun udayo iru ya iwei beriu. We are gathered together as one congregation in worship, but Jesus blesses each one of us in the Holy Mass individually. Ngi haba ngi le sha ke ying mane sha ke jing mane ya ublei ngi don kum ki pa ki jong ublei rei hakata ke jing mane ke jongi ya ublei u jisu u kurku yangi iwei pe iwei marwei ru u yu I omdei tang ya barok chisin yu I rei. And this is what we find iwei barit ru. in today's gospel passage as well. Kadai ia kaneru hakaba mantakasngi ikjung pule haka gospel ru ngi yo mantakasngi. Jesus is leaving the crowd to concentrate on Simon Peter. Ujisu ula ino ia kibriu ki babun handrei u pele jingmut ia u Simon Petrus. The same love of Jesus as a good shepherd leaving the 99 to look for the one that is lost. But uju unong up lang brat ubabha uba ino no ia ki khandai pu khandai but ba uleit ban pej ban sumar ya iwei. Why was Jesus reaching out to Simon Peter individually? Bale utrai u let sha u Petrus tama u marwei. To lift him up from his shallow faith to a greater faith. Ban kentiu ya u na kajing don jong kajing yet keba super sha kajing yet keba klain bet keba jeliu. Simon Peter was mending his nets while Jesus met him. U Petrus u dang serdep ya kijar tong dokha haba u Jisu lawan kendu ya u. He was mending the net while with one ear he was listening to Jesus. Karba unang serdep ya kejar kijong u kawe ka skor krang sha skor ya u Jisu. He was partially attending to the teaching of Jesus. U shu yo sngau ya kajing hikai jong u Jisu. Because for him, his prime concern is to take care of his family, to earn his living. Namarba u habru ban pe bat ban psa ban ptia ban penbiang yala ka jong ka yeng kasem. Obviously, he is happy to listen to Jesus, but then his concentration is on his own duty as a fisherman and his responsibility towards his family. Oi udwan ka jing songkwa ban sa skori jing hikai jong Jisu Henry ha ka jo kapor u penlai jingmut ha ka ban ya ka kam jong ka jing tong pdok ha jong u mar da kata ula ban penbiang ya ka yeng kasem jong u. Many of us are also happy to listen to Jesus, to spend some time in prayer, but not by giving up the kind of duties we perform in life. Tika ni kalong iangi ru pamangi oi ngi sngau tenat ban syong ban duai Henry nakabanta jong kata nakabanta ban don rengkat berbor bat ublei ngim pat ino ya ki badai jong ki kam ki jam pangi jule. Many of us do minimum Christian duty to live our faith. Buan na pedeng jongi ngi le tang ya ki barit ban pendep tang kat ban su pendep ya ki kamram Kristan ki jongi. But our call is not to just do the minimum, but to commit ourselves to Christ fully. Ka benta ka ba ngi ngi dei ban le kamlong tang ba ngi su pendep malu mala ya ki kamram Kristan jongi hre ban IT pura. That's why Jesus tells St. Peter, put out into the deep waters. Pada nakane kadau u Jisu loong how u Simon Petrus ban khawa ya ki jar sha ka jaka ba kham jiliu. When Jesus asked him to put out in the deep waters, what was the reaction of Simon? Paraba Jisu loong how Petrus ban khawa sha jaka ka ba kham jiliu ke ba Petrus loong. Simon was a bit upset because he knew all about the sea. He's a fisherman. And what Jesus knows about the sea, that was his reaction in his mind. Padu Petrus la don ka jing sngau thut halade namarba u Petrus lalong ba tibha ya ka jinglong jingman jong ka duriao.
We have worked whole night and caught nothing, he said. Ya ngi lai trei barok simit Henry ngim siam lai yo ai. Yet, since you are asking me to do, I will throw the net. Henry namar ba me ong te ngan kawa ya kicar. In a similar way, when we are discouraged in life, when we go through our own life's problems, Jesus tells you and me to put out into the deep waters. Kene kare keba ya srim ru ha kejing im kejongi haba ngidon ya kejing ha kejing im kejongi ujisu uang hangi ya keju keba ulo ong ha Simon Petrus. Like St. Peter, we may say, we have worked hard. We did this, we did that. We prayed rosary. We prayed our prayers. We attended the Holy Eucharist. We read the Bible, but nothing seems to be happening. Lase ngiru haba dia kijing kijing Shem ha kejing im kejongi lase ngila ban jubab kum ba jubab u Petrus ru lase nakum hangi ngila ban jubab ba ngila duai bun kijing duai ngila lech saka Eucharist bokoj but Henry adin bun kijing duai Henry om Shem la jia ai. Yet, since you are telling me, I shall let down the net for a catch. Henry namarba me ong yanga me ong pumta dengan kawa ya kicar. Jesus also at times invites us to in our life to this kind of a situation. Di teng hagat im jongiru ujisu utrai ulaban yalamingi syakum kini kijaj jing yakenduk hagat jing im. Why he is asking us to do that? Because he wants to lift us up from our shallow faith to a greater faith. Walai ukwa aban le yangi kumne namar ba ukwa aban ra uban kentiu yangi na ka jinget ke ba malumala ke barang super syak jinget bakham jiliu. You have been fishing in these waters so far. Now Jesus is asking us to put out into the deep waters. Bila ju kawaya ki niki jar jong pi barabor Henry menta ong pi wan kawa sya ke jaka ke bakham jiliu. To move from our current comfortable place and to let down the nets in a new situation where we can find rest for our soul, where we can find food for our souls. Takaba ngi kenriak nakaba ngi julek barabor pengin poi pengin lech sya kita ki jaka akaba u Jisu uang yangi nakaba ngila aban yoru ya ki jenbam nakabanta kamen ke jongi. So for that he will allow us sometimes to go through some pain, sicknesses, crisis in life. Tenamar kata dei hakaba kumni ba utrai usya ba ki jing dene ki jing sitom ki sinjar kin wan ha ki jing im ke jongi. Maybe through a sickness that we ourselves suffer from, or maybe someone we know in our families or surroundings. Kalau ban long ba ki jing pang ki jing sitom ba mangi hing i amar kamet lane long ba jong ki ba hing hasem ki ba sitom ki ba jinjar. But in our sickness, in our crisis, in our sufferings, he is not abandoning us. He is taking us somewhere in the boat. Pat Henry ha ki jing sitom ki jing jinjar ki jongi ke pang ke jiha jongi u Jisu ino engi Henry u yalam yangi syaki jaka ki ba khamba. We do not know where the boat is going, but then we know one thing, that Jesus is there in the boat with us. Ngi ngim tip syai ka kaling kan yalam yangi Henry ke wei ke bangi tip beti kena kalong ba u Jisu udon hakata kaling. We may not see any ray of hope even in front, but then we know for sure Jesus is the captain of our ship. Ngi lase haba ngi pech syafrang ngi ngim idon jing kermen re ke bangi de bendon jing tikena ba u Jisu udai uta uban sapen I. Every day in the Holy Eucharist, Jesus invites us all to put out into the deep waters, to change from our current situation, to move into a new one. Te hakane ke Eucharist bukui la khodengi ba ngin pech bat ngin lech sa ki jaka ki pathmai ban mi no nakata ka ba super nakata ka ba shumulumala sya kata ka ba kham jiliu bat ka ba kham baha kham thmai. So let's not remain as mere just minimum Christians,
but then move from our current situation into a relationship with Christ, very deeper relationship with Christ. Rito ngin ino ya ka jinglong Kristan ke ba sumalu mala rito ngin don ka jinga day ke ba kam jelu bat u Chris. In this Holy Eucharist, let's pray for this grace. Te hakane ka Eucharist bu koi jingin duai na ka banta ka ne ka jing ai ai. Ngangit haublei babalan borbaro unong tagbnem baka kindio but how Jesus Christ kun mabay jungu utray jungi ya labalak simpaku ya balaka naka Maria tisoti wala shalbe Pontius Pilatus lasna yau Ya balatebyo wala hiya shigibaya hakasi balay ya lagi Shabneng Mashashkaman Lay Babadan Borbaro nangtawan berbisya Shari Maliki ngangit hawan simbakut agabalang Katolik bakut agajangan selo kuringkut agajimar bikipor agajimar kudo agajingin bamjukut amen. Lai Spaniel pun rio. Duai ko para baka jingnya jonga bajongfi kan log ba priang hun hau play upa badan bor baro O trai pedeng jingnya ki jongpi nakamata ka jingro ram ka jeng jongu ka jingmutoy yangi pada palang ko jongu baro ko wei. Duai ba kane ka jingterba bakentang ko try kan wanra hangi barabor ya ka jinggerku jonga jingpenim nang ba ya kata kaba ka pendap ha ka jingmaya kan laban penpura ha kabor dau Chris utrai jongi Amen. utrai undon ringad batpi Reka bat kiro. do kindio yalaki donud Ingetio ki shall try. dogin ya aingu ya utrai ublei jongi Kasham hok bat kadei. dashisha kalong ka bashang hok baka badei kaidei ti jongi baka jingpenim yangi haman lakapor baka jagaban aingu yame kopa balkhui tam lengba ukun baye e jongme o Jesus Christ kaktin jongme dawba melato ya ke baro ya ba mela pa shangi kum unong punim bad unong sispa ubala long do daw min simba kuid bad ya bala ka nakata soti katba udang pandabya ka mon jongme bad penyo hame yaw paid ba kuid ula pia la kakti haba ula shashitom nang baun batang no yaki saite saitkum jonga jingyak bad baun pen ba yakabor jonga jimi pad te damar kataringat baki angel bakiringuit baro ngi pan bana yakaburom jongme katbada kawe kasur ngi ong
Da shisha melong ubakuit kotrai kateme junga jinguit baro. Namar katang ikrpad yame to penkuit penkentang yakine ki jingterwa jungi. Da kapapa yaw men sim jungme kumga umjur halor jungi. Bakan kala long yangi kamed bakasnam jung trai jungi uji sukris. Ha kapor baladino yaw udalak mons ba ulap diang yaka jing shashitom ula shim yaw pu udakaba aingu yame ula kriya yaw wad ula ai halaki sinran uong toshim batuba na kane fi baro namar kane kolong met junga yakaba naiti na kabinda jungpi. Hakaju karukom yenalayabam ulashim yakha kuri dakaba aingu biang yame ula ayaka halaki sinran uong toshim batudina kane fi baro namar kane kalanga kuri jungas nam junga junga judang badhamai badbam jugut yakaba envin mi nakabinda jungpi bad nakabinda ki babun nakabinda ka jimab yaki pop tole yakane benkan mau yanga. Kajing maya janga jing 8. Kacasin bagi wandu diuku bagi dirakane kakuri gibenda kasih yang zombie putra tadalu Namar kata ngi kiba pen mendaya ka jing ya buka jing mi pa jungu ngi terwa hame ko try ya upu junga jingim beriya ka kuri junga jing penim ngi da aingu aidam namar me la nyu yangi ki badban ya hakmat jung me badban shakriya me da ka bas nurit ngi kirpa dia me ba ngi kiba yobenda hakamat bakas nam Chris ngi lo kibala penya telika we daw men simba kuid तो कन माल को ट्राया कबलांग जुंग में कबलांग फ्रियांग हासतला कबरते बत्तो पेंजना या का जिंगीद रिंगा बत उ फ्रांसिस उपा बाकु जुंगी उ विल्बर्ट मार्वेन बिशप जुंगी बत बरो खिलिंग दो तो कन मालम रु यक हिमन की पारा शनरांग बत किंदे की बला योथिया दा कबा खरबन या का जुमी पाद बदिया बरो किबला क्लात नोहा का जिंगी स्ने जुंग में तो प्रियांग याकी शाका जिंग शाकमत जंग में तो इसने यांगी बारो नी कृपा दिया में बारिंगा बका मरिया ते सोटी बाकुइद खकमी जंग ब्ले वो जोसेफ बाकुइद उखरिन जंगा कि अपस्तोल बाकुइद बद बरो किरिंगुइद कि बाला पेंक्सने बा यमे पतंग ला पतंग गिलोंगी बदबान यो बिंदालाइन हाका जिंगिम बमजुगुट बदबांगिन यारो बद पंदोन बुरोम यमे दाऊ कुन जंग में उ जीसु क्रिस्ट दाऊ लंबादु बधाऊ कल्लो हमें उबले उपा बदन बोर हाक जिंगलोंग कवे जंगमेन सिम्बा कोई बरो खबरों बका जिंगेरो जुनोम ला जुनोम Amen. Kumbala hukum yangi daw nong penim bad kumbala hika yangi dakaktin ble nginud ban ong pa jungi wa bane bakuten jungi kanwan ka hima jungi dhalok man jungi ha ka kinde ko ba bane to yangi munda ka jiman jungi kabhasi badon yangi adinka jungi kumbangi ruman bisni badolam yangi shajin shoy Henry yangi nakabasneo तो पहलारी यांगी इंगिरपाद को ट्राई नाक जिंक्स नि बारो हाक जिंक्स बोन जंग में वाय जिंक्स जिंक्साई हाकिसनी जंगी नंगबा दा का जिंगरा को जिंक्स ने जंग में इन लाइट बराबर नाक पोप बगिन यो जिंगदा नाक जिंग जन जार बारो कद बांगिदांग अपनी लिंदी या का जिंगर बन बाकोइद
baka jungwan par jungunong penim jungi u Jesus Christ. Nama kecume kalong kaima, kecume nubor kaburong, cinom lai cinom. Kotra Jesus Christ me ubalong haki apostol jong me ka jingsu nga ye happy ka jingsu jonga nga ai happy wat pe ya ki pop jongi henry ya ka jinge jong balang jong meudha ka jings bun jong me to ai ha ka ya ka jingsu baga jingya telikawe katkum komon jong me ma me ubaim bat ubasin shar jinom la jinom. Amen. Ka jingsu ko try kan don barabor ringad bat phi Ringka bat piro. Tongin ya turwa ya kada ka jingsuk iwe hai iwe pat. Hat mi yu kun lang bro jong blay hat mi yu bakit no yaki pop jong gaperte sukito yaki balakod shaka jinga wai jong kun lang broad. Ko kanra yung basong ko mamadong ko kayeng junga. Maday sok na nagagtin kamatsim junga kansakyahi.
tongin ya duai haba mela pendama yangi daupu nakamiej bneng ngi krpa yame ko try bakane ka jembam jonga jingid kan penskam yaki donu jongi batkumda yangi yen kento ban shakriyame haki hinmen ki para jongi dau kris utrai jongi utrai undon ringad batpi ublei badan bor baro unkir kuyafi uppa badukun badamin sembakud Amen. kilesuk mas kalawai Songo yau lele. Lai spa ar punriu. Katasin babile ari weneki para marijona Ishabile aga Abagatani aga Isayaga Abagastiang ilawanay diyaga Baburam hakpa barakuna mansim mukuj. Amen. Nyero yutraj Yesus Kristus.